Halor gijing kran ba arngot ki MLA katau ba Charles Marngar na mau hati ba Gabriel Walang ki don ha kajing sha Sospon Hnriusnam da ka Meghalaya Pradesh Congress Committee bakala pan kata ya kajingwan penyaso jongki sya ka National People's Party lemringkat u Dr. Celestine Lingdo u MLA ko Umsting constituency ha ka janmit jaga khat khandai tereng nailar araja arpusa kini ki MLA ki la penpau bakila dap pha jing tip show Lamphang ka yeng dor bar thauan Naduh khat sau tereng nailar araja arpusa Kila ong bagi ladap pan pak jing tho so Lamphang ke yang dorbar bagi kuat ban penyaso sa ka NPP bad ha ka te ka por kidang dei ki MLA bapura ka Congress. Kumban sukro bagi te ki arngot ki MLA ki balayo Shithi Sospon nak MPCC ha ka khan ri ture nailar arja arpasa kata hadien bagi klam najmi sa ka jing khot hajer ha ka MPCC. Laban pen ken mau bo Dr. Celestine ula lech sa te ka jing sha khot hajer bad ya tho baka don ka jing sha khot bad sha terwa bakin wan ya so bad ka NPP. Kani kan nonton cikda nomor boleh ka Shithi ba mangi ni ai ban personal show speaker bangi kuat ban ya merchno bat ka NPP ka Tarik kalalom Shwa hamkloi ban ya ka jingsha Sospon teka jarang kat bagade ke shooting in between kat santarik kade ke shooting Independence Day de kandru tarik kerter sakmat us speaker mulayo iki ka application ka jongi Naduh ka khatsau tarik ka Congress kamdei ka nongshu nga job na party Congress nga songo de kandre tarik ngalik meeting namar pa kanon ka circular ban yalik meeting namar balai ka reply na u speaker ngampat yo dengan ang dehi full fledged member ka Congress ngalik ka meeting Abi kikeli nga ngalai itu magadot kata kacing pensngo kacing ikren hapdeng jongi laingon mangila balik batch ngalai itu kakut hata Habakeli baka Congress ka don menta satang woy MLA ha ka yeng darbar thauan ka jella ka tau ba Ronnie Lingdo u MLA ka meliam bat hatu kala don mo ka jeng kran ya u banwania so lang bat ka NPP u Dr. Celestine lo jubab lengkot bo ba Ronnie Sngewtynnad bat ka kut tangkat tahi ngila pensngo im dan interest kakut hata Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya